ai ngau yu blai na ka banta ka ni ka step ka bathamai ka singi ka bathamai ka tayo ka banangkong jong benai Disember jong ka ni ka snem ar hajar ar phuwei ngi priang ngau bha ban ngi ai khu blai it ipi ki para bangai bi baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai kanu ka ban kemen ka men sim jong ngi bandon ha ka ying ka jong utrai ban yero ban ruai ban sngongu ban panru kicing kerku met ban mensim hagani ke step ke sngi ke jong utrai ngin sedang no igani kicing sekri ke jongi hagani ke step da kicing ruai ke balai spa nriu pun riu kat nus ngau phla shisha habacing im jonga nadu baci suwan hanga Jing suk na beneng ayo haga mensim jonga nadu baci suwan hanga nadu baci suwan hanga nadu baci suwan hanga jing kemen kashlei mentah mensim jonga nadu baci suwan hanga hadin melekut kene ke jing ruai so kemen sibun ban khot iwei ni girang ba haga balang iba wanding marweng in sngau baban wan sini sejerong ban pulin kektin ke im ke cungutrai bat kumcur ban pen kentang ya geni ke cing sekri ha ke cing duai ke cing ruai ke balai spa nriu pun nriu adu phela shisha aga cing im chunga adu Sim Jonga
nadu baji suan hangai ngatim ngan let ban shong hakanong babakun nadu baji suan Shua bangin yo aban pendam jing duai in ya shashkor ka tokat de na katien ka jong play ka bangila ban syam na ka jing ruai sam ka basis pa lai phulai tin bau ong kumne hakmi ka bahabat ka ba itnat kat no ba ki para ki syonglang ha ka ba so ka wei ka long kum ka jing sle ka ba kordor halor ka kli ka ba tuj ya kinyut mo ya u arot keng Isaya san pusan kat khot ka ban riu ki kinten wi ong kum ne wat phi ya utrai kat banang la ban syam ya u tu kerpat ya u kat ba udang hajan u blai unyo ban kerku ini pendam hijing duai Blai bat pa jong yu bhab neng yuan ban ai ngu ya me ko kan rat ha kan ka step jong kan ka sngi ka ba krau ka sngi ka ba kentang ya ka ba me ko kan rat me la job ya ki bor jong kan ka perthei ki bor jong ka jingdom baro ya ka ba me la walam yo pai lang jong me kan ka step bangin yo ban wan ban shakri lai lo ya ka teng ka ba khoi ba ka don bor jong me ablai ni dap da ka jing sngongo ya me ko kan rat Hapdeng jong kane ke jing jong kane ke perthei ke bang ya kendo kham tam bang yin yo mat ya kane ke jing pang ke basir khai henrei bang im shamla sngo shap ting ko trai bang in wan sai sisen pat ban ai ngu ya me namar ke jing le bhabat ke jing snei ke jong me ko trai ya ka ba me mela pelai loit yengi ko kan ran na kita ke jing sha te ber ke jing sha khom baro Bat ngida duai ker pang ko kan rat ha kan ke step to ai do men sim jo me ko kan rat bangin da yo mat sya ke jing ker khu ka bana me ko trai bat ngida duai kham tam ko kan rat ye ki to ki prabangai ki bal yo mat ye ki jing sngo si bat ki jing khuslai na ka banta ko kan rat me la sim no ki ba ye bat ki ba thoin ke jong ki ko kan rat rei ai ke jing pen tengen ye ki ko kan rat Nang ne chakmat bagi nang la ban penjana ya la kacing im ban syakri khambhai ka kerteng ka bakhoi ka don bor me ablei Ituai kham tam ni ka step ko trai ngiwan na laki jung ki yeng ki sem ngi trang bat ngi ang not bangin da yo mat ya ka jing ker khu ka bana me ablei bat haswa bangin sio snow ya ka khu bor nga ka tin ka ba im ka jome ling bau syakri jome ko kan rat mil walam ni ka step Ai baka kiken tin ki ba mi na shekri jo me ko try kan long ka chingker khu yo pai lang jo me ka step bat ngin mi na ka ying ba kan tang ko jo me bangin da yo mat ka chingker khu ko jo me ko try bat ngin long ka chingker khu nang taki ki to ki bam shampala yo sngo ya ka tin ka ba em ka jo me yarap yang yu pai lang jo me ko try bangin sha skore ka tin ka jo me Penteli kita nol berkiman sim kita jungi ko try baka tin kita mekan yo ban nyai light loit kene ka step kan yo ban syong sa kita nol berkiman sim kita jungi duai ko kan rari ka por ka padang sang nyai ti ban bor ka jong me sngau jing duai syakri barit ko try haga kerteng me chi sungi duai amen
teng ke jing sikri jengi ke ni ke step de ke jing ruai ka ba sispa nriu habang alas dang ban bot utrai nga kemen ngala ai tilut ngabot igi denchat ba ulai nga kemen ngala ai tilut ban nga syem jing hun men sim chunga upelaj menta jingken syau chunga habneng nga kemen ngala ai tilut tungin yang lang baro man yero utrai leng ba kini ke jing ruai ka ba sispa nriu Abang alas dang bambut utrai ngakben ngala ai tilu ngabut yakik tin ba ulai ngakben ngala ai tilu ngala ai tilu pat gashem jinghun men sing jong kejong utrai tungin aingu yu utrai namar kecing don ringkat kejong utrai ngilerwai ngiliyat lengba kecing tencu ki babon cat ki babon sertap kecing im om tang na kini ke khlam ndai ni kecing ki bami ni ki ying kecing ki bami ke imlang ke salang tungin ruai ke ri ke cat benriu bada kecuk ke por ngin ken mau kerpang yegi yeng chungki para benget yegi khon samla yegi long kme gi long kpa bakum kis kme gi kpa kumno benginang ban kren ban hikai yegi khon bagin ya hagalenti ke chong utrai kene galong ke badon kam hadu kata kata
nginom kelet ye geri bagacaj benriu kecungi ngin gerpat ye utrai bagicing bagicing ile kinkut mangi ginong thau jong kecing suk hagi ceka hagi ceka ka bangidon tungine pendem lang hagi cing duai ublai badukpa cingi bahab nengi aingu ye metrai nagabanta kani ke step ke bathmai ke sngi ke bathmai ke step ke jong metrai ngilawan na lagi jong ki rempeying ku trai banai ngu ye me ban pun krau ye me ban sngongu ye me gai ke bamalale bar ke ai ke bamensale ke cing im jongi Wai kerpang ye keriba ke caj benriu ye ke sorkar ye ki nong song snong ha keriba it ke congi ha ke ni ke state ke congi ye ki yeng jong ki pra benget ki long kme ki long kpa ba ken chamen sim ba kumno bingin nang ban hikai ye lagi chong ki khon kumno bingin im ke ching im ke balong nuksa ha ki tin bat ha ki kam ko trai ngidwai ki tu ki pra benget ba it ki bom la shu banwan ha ke ying ke chong me ko trai ki badon ha ki chong ki chaka ke chong ki ngidwai ba ke chingai e chuma kana biang bat ki ko trai ai bor yengi ko chi su be banginom kenria nagamon ke choma kenrat be wan chingo ye la ke chong ka balang ko trai kar khu ye ki pra bangai be ye ki khon samla kenrat be ai ki ke kam ke cham ai ki ke ching chop ke ching im kar khu ki skol bat ki ching pule bat ki ching persyang chung ki khon samla be baro kenrat be ngetep pamalas ngap ye ke ching duai chong ke ching ngaj ha ke step hage kerteng ke chong mau jus nong penim badonong seuspa mentabat halagerta amen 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 tungin ye duai kerpang na kabenta ki bapang ki basitom ikong belbeni warjeri ikmegi khon jong iba alom dakhar idon na ke ching sitom kidon sibun ki parabnget ki bapang ki badon haying ki badon hospital lesen na kabanta chong phi bat ile de ra ile ki chong kikti ha ke step lada phin pe hau Lukas saulanong ga khot ka ba sau pheu mdon ki weiru ubam yo khia haba kilo wan ra haba utrai yo ban bukti para benget be itung ini duai de ke cinget bada ke cuk kepor usyakri chong utrai ba sherman sbe chong ka balang iba bm ka singa ina ye ke khubor ngilawan ringkat bagi cing duai bangitip utrai ni ban kerku yengi tungin play ki donut ki bagen jaman sem ki skor ki khmat ki bagen jaman sem ong trai ke wei ke kentien ke ban mi ha ke step na ke tien ke im bat ke badan bor na usyakri chong makan rabe kan long ke cing kerku yengi phi ki badan ki yeng ki badan ki kali ki badan ha kanu ke caka ha ke step la da pidon ke cing pang bat ke cing sitom mdon ke weiru mdon ni weiru bamat ye ke cing penkia bau trayo ban bukti ki para benget tungin ikut lang ha ke step ublai baruk pa cing bahab nengi aingu ye metrai ngi wanra ye kini ki para benget be it ke chongi iba experience bon sketri jong ka balang kenra be imdon kemet ke bekot ke bekhia andrai mela penkhia yu syakri cuma kenra be ikong bel beniu warjeri kenra be wei negilong kemeh ka balang ngidwai bemen penkhia ngidwai begi kamba kincia ku trai ngir kepat ikti badan bor ke cuma kenra be bagan yo ban penkhia ye barok ki bapang ku trai ki badon ying ki badon hospital ki badon ki nong ba bat ki nong gendong ki bom don lat seno ban pai ku trai kadon ke kerteng ke chung metrai ke kerteng halor ke kerteng baro pen khia ye ki ko chi subit ai ki met ki bakot ki bakhia hagi parabanget be it ki chungi ki badon ying ki badon hagi chaka ki bapher ba men yo ban kta men yo ban pen khia kin yo ba ke ching kmen na ke ching em ku trai ngai ngo ime ha ke step ngilawan ringkat bagi cing duai ngipen gentang yu syakri cuma saisi sen pat kendra bin ban yeng ban perta ye ke khubor jong ke cing penem na ke tin ke jong me ke ban long ke cing ker khu yengi wei pi wei bad ye berok kitu ki lok be it ki chungi ki bocus ngap leng ba ke channel kendra bin bagan long ke cing ker khu ye ki ngiru ngin yo ban mi na ke ying ke jong me
rengkat bagi cingkerku ke bamalamang malatengkai nang marcungi ken rabit ngitip bamalas ngap ke cing duai ke cungi hage kerteng ke comau jisnong penim badunong seuspa mentabat halagerta amen diang sumba sai sisin pat iba BM kasnga wai serman jong kabalang iba morkan dewai niki rangba kebengi iit bat ngiburam kabalang ibai kecing sekri om tang ban keren henry ban ruai bat ban leit na kawai kecaka sekawai kecaka bamolkan ngilawan rengkat bagecing duai ngitip bau turai nyok ban kerku leng ba cong pi ha keni ke step leng ba ketien ke cong turai na ka benta ke buram cong turai Aingu yo blay sa sien pat lapala inga bangen yo baniang hapadeng jong pi hagani ke step penpau ke jing songu ya ki longkpa jong ka balang ya ka program committee jong ka balang ke jing hang ne nong thmai ki bala ju ai lat inga bangen yo baniang ban pla ya ka kerteng ke jong trai lang bagani ke pulpit ke jongi Kakemen kamen sim jonga habang juyo ay kalat banyeng namar ngalamat shibon kijing pa kijing isne kijing kraw kijong utray ha kijing em kajonga barung kawa berban ong kublay shibon nagabanta jong pi baro ki parabangi beit ki longkemi ki riutemen ha kabalang ki banga nyokor nyoborom shibon ya pi ki parasamla beit ki heb ki beret ki bahaman ki por bangi juyo bani kendo pi juong ba pi kan mau na ka banta chunga ba di ka yeng ke jing duai khublei shibon la da don kendo kendo ka ba nga comment de ka men sem bat ka manga don ban ong na ka banta chung pi ki pra bonge sngop ha yai duai na ka banta chunga ba di ka yeng ka sem nga don kam shibon ya ke jing kershan chung pi ha ke jing duai ngimlap pasngo ngila rung show benai ubakhado joga di kasnem arpo arpuwe menta kala day santrik jong benai December joga di kasnem arpo arpuwe bat le ses tang kumba arpusan arpun rio teligis ngingin seyo ban jam she kasnem ko batmai bat kumba arpo sngi nang ni ngin seyo ban rakhi ke Christmas da ka bangin yo ban pen kraw ya ke jingwan long breu ko jong Jesus Christ unong pen em jong ni shagani ka perthai ngadwa yo blai bawat lah bangi pe haki khubor yo sngo bakani ke jing shitom ka ni ke jing pang hakani ke sien ka balai ka lawan banjia haki katu ka ni ke benta jong keri jong ka perthai ka jongi renga dwa yo blai bo blai la da long ka mon ka jungu unom sha bakani ke jing shitom kan wan hagani ke ri ke beit hagani ke state ke jungi bangi kom ke bangai ngin yo ya ka ban shakri lai lo yo trai da ke jingkmen ban rakhe ya gani ke Christmas bat ban pediang ya ke sinam ke bathmai da ke jingkmen ha ke jing doran kat ke jong trai ha shwai ka bangin yo ya ka ban ya phai shaka ktien ke jong blai ya ke e ka bo blai ubu ha ka dono jonga bangin yo ya ka ban ya kren ha gani ka por se chi sien to ngin phai shi ki jing duai bo bleu nyo ban ker khu ngi to ngin pan ha gani ka por nga ngai baro na pedeng jingi ha bangi yo ban wan ha gani ka jing shakri ngi la yo ban bu ha ki jing duai ban nga ngani thui phi ngala duai bo bleu on ker khu phi ki badon na gani ki chen seng ngi duai ne ka ban ta jong phi ki parlok ki be ki parlok kristan ki be so lang ban ngi lamba ju gani ka YouTube jong ka balang lamba kini ko online service bo traum da yo ban ker khui phi ba phi yo ban pe hagi yeng ke sem ke jong pi ti duai lang si sen ngin pan bo bleu yo ban ker khui ki do no ke men sem ke jong ni tribe of ha ble bi isnei ngi wan hajan jong me si sen pat hagi ni ko por ko trai
Kung mangilapan kentang haga jing duai, ya kani ka por jong kani ka step kani ka sngi ko try. Si sien ko try ngi pan na me ko chi subakodor. Ya ka jing isnei, badi ka jing dorang kat ka jome lang bau men sembo ko jome atrai. Keren yang atrai, keren ngi haga ni ka por ko try. Ai ba ka kubor ka bombe men yo ban ai pedeng jongi ko try. Ka bombe men keren atrai lang bau shakri beret jong me ko try. Kan dolong shisha ka kubor ko try. Kabawan nakakat ka jingi snay ka chong me atra babha kar khuyo pailang chong me ekini ke men sem ke bakodor ke badon ha ke jing shakri ekito ki bala ban ya solang ban ngi lamba ke jing shakri lamba ki yeng ke sem ke jong ki kotra kar khu na ka banta jong ki rukum ju ngi da duai bang depan kantang ekini ke por ke badang sa juga ke step ha ki kti ke chong me ha ke kerteng ke jong chi sungi duai. Amen. Ka benta jo ka jing pen kan mau na ka ktien ka jong blay haga ni ka step ka long na ka shithi ka baar ka jong Paul shaw Timothy na ka shithi ka baar ka jong Paul shaw Timothy na ka lanong ka balai bat ka dekat ka bahnyo ka lanong ka balai ka dekat ka bahnyo ka baong kumni ki bajuyo hikai halakasngi bat kim jula ban poi sha ka jing tip ya ka jing shisha ki balaju yo hikai halakasngi bat kim jula ban poi sha ka jing tip ya ka jing shisha kani ka benta ka bashan ka jingmot janga bangin yo ya ka ban ya perkhat lang ban ya pe lang haga ni ka step ka bomanta kani ka shithi ka bo Paul utho shaw Timothy long ba ka de ka shithi ka bo Paul la tho hakirta jong ka por ka bo la snguthu bola jan ya ka ban kutno kani ka jingem jungu lani kisngi ki bakhado jong ka jingem ga jungu ya kani ka shithi shaw Timothy but ya ka shithi ka bo Paul tho shaw Titus laju khot roi ki kom kita ki pastoral letters kita ki shithi ki pastoral letters badu Timothy hagani ka por ka bo udon hasenda ban ya trelang badu Paul kumutau ko workers long ka Bible ka ktien jong blay bo Timothy udon hakarta jong ka jinglong samla ulong unong ye trelem o bashirhem hakakam ka jong blay bat ngishem bo Timothy uyo ya ka jinge uyo ya ka jingshania now Timothy hakadkhot hakashithi shige Philippi ka lanong ka baar ka khot ka baar pho kawai ni ki kentien ya ki ba Paul ula mention hang tu ban penpau ya ka jingi bat ya ka jingshania ya Timothy ha ka tu ka khadwong I have no one else like him kapni ya ka ta ka jingi bat ya ka jingshania namar udon ya ka ta ka jinglong faithful ha ka jing shakri ka kam ga jong blai baru Paul baru boruang bahabaya kano ka kamla benshet hau Timothy ushim da ka sim juga jingit bat ka jingkit kle bat ka jingkit khia na pedeng shibun ki parabaya trelang baru Paul ushim bau Timothy ulong way ubakerpang ha ka jingit tre bat ka kam ga jong belai bangis ngau hado kanu Timothy ulong tau nong buat ubahadan bahajan ubahasenda abha baru Paul bat kani ka jingede ka jingit bat ka jingshania ka bau Timothy uyo hau Paul bat pinsyam ha ki santali ki shithi ya ki bau Paul ha bau address ya ki balang ya ki shithi open power ya ka kerteng ka jung Timothy ngis ngau hado kanu ka jingit ka jung Paul yau Timothy kani ka lanong ka bangalayo ban pulih pedang jupi ke jishang astenat ladang ilak ban ye kren wa di gidi khot ke basya khmat hanre na kam ta ka por ngenom la ban le kum ta kani
kadai ka shithi ka bo Paul ha bo tho shau Timothy open kan mau ya ki ya bat ki sngi ki bakhado phila ban puli hayeng ya kan ka lanong na do ka khot ka ban kong ter phin shem shibon ki jing tho shibon ki jing yatho shibon ki jing maham ki bakren ya ki sngi ki ya ki bakhado bat kan ka khot ka bangalayo ban puli pedeng jung phi ka kren shapang kata ka jingtip ya ka jing shisha ka jingtip ya ka jing shisha kila juyo sngo kila ju snap ong ka ktien ka jong blai la juyo hikai hala ka sngi man kapor Henry kim snap Henry kim le kile bom patiao kile bom yo sngo ya ka ka jing hikai ka bala hikai ki nga sngo ko long thik ko magini gi por ke mangingi em manta ni kom gi keme ki kpa ni kom gi bahaya ngasem ni hikai ki khon ni hikai ki bahaya ngasem bakin ya hagalanti jong ka jing shisha ka balang kristan ki breu jong oblay ha ki pulpit ki baper ki lahikai haman ki sngi ki jong utrai haman ka por ka bangiyo ekalat ban hikai ya ka jing shisha lahikai ong kombo ong manu re manu kat banang hikai kat ta ke nang set klot ki skor ki jong ki hikai ka rung ka jing hikai na ka wai ka skor kami na ka wai pat ka skor kile bom patiao kile bom sngap kalong ga jinge ka bokra habang irung ha ki yeng ji ki parabange wat ha ki yeng gi jongi ngange nyimat e kata ni persyang ban kedau ban hikai ya la ki jong ki khon ya ki bangi ngis ngau khia ne ka benta jong ki Henry hikai kanu I kumbakile bom salia teng kadon kapor haka bakinong hikai kinong kentu kinong seneng kinong peni kila thai kila ngia ban kedo ban peni ban seneng namar kinong sngap kim tria ban sngap kadon kapor ka bakum kata kapor namar bakat banang hikai karung haki skor ki baset kelut ki jing hikai ki babha ki bangi ngiyo na ki yeng ki jongi ngiyo na ki school na ki jakapule jongi ngiyo na ki jing eseng na ki yeng mane ki jing shakri ngiyo na ki emlang ka salang na ki ki breu ki badan ka jinge ban ai ka jing hikai ka babha la persyang ban pelong wat nakaliang ka emlang ka salang nakaliang ka sorkar ban ai ketiki awareness program ban hikai ki brio bakin kiar na ki ki basneo ban hikai ban jit e ka babha Henry kata ki brio kile bom salia ngem tre ban sngap ki jing hikai ka babha ki bangi ngiyo kilong kumbo ong ka ketien jong blai kumba bread ya kita ki jinghikai ki bokodor ki maulanai hakmat kisniang hakmat kitu ki bom tre ban syem yaki handreng akwa ban ong fi ko kinong hikai ki be ko kinong penken mau ya ka ka babha tongin man thai ban kren tongin man thai ban hikai tongin man hikai man thai ban sneng ban kentu nama harga di kamram ga jongi habangila pendap ya la ga jong ga bentang ong fi ngem don esho ban ai jingkeng ka shong ha ginong ngap kimon ne em ban ngap kimon em ban pediang kimon ne em ya ka ban shim ban penon kam ya ka ta ga jingkai ka ban phi lahi kai na ka benta jongki kemeki kepanga ke be haba phi kai ki khon haba phi ba ki khon kim ngap tongin man thai ya hi kai ki yai pani ki yai kedo ya ka ka babha ha ka jingim ga jongki ban ga nge ba ki jing hi kai ga babha uso jong ga jing hi kai ha ga wai ga singi yin sui
ngenom do jingkarmen ngenom do jingkarmen bat kawai ka ba ngi shem hai kini gisngi om dei tang bangi ngem shem la ngap ngem shem la le ki jingi kai ki bangi ngi yo ala kasngi ka ba kham shir khai ka long bangi yele persha ki jingi kai ngi yele persha ya ki jingi kai ngan ai nuksai fi bona pedang jungi ngakan mawa yela dia shisen ka jia komta ka ai ka jingi kai ka bakodor shibone nakaliang jong ki polis nakaliang juga traffic mo ki judon ki bentah ki surok ya ka balabu no parking no entry yang ni ki banyak kali ngakan mau shisen kat bang le NBC naman ngakan mau ki probnget ngakan mau ya gitu ki probnget hak tu ke jeka bangangan le hang te sor kham ngaku aban thiet ban ra jing bam mo kata kapor nangalapo yang teh madan reting kata kalong tanggo nuksa ngalapo yang teh madan reting kadon gitu ki bakiri bayang hang tu ngalayang ya kekali hajan jong ketu gedukan bakiri ban thiet yu jing bam ngaperkhat tang sipang Henry hajan hajan jo kata kejeka hakajeka banga ngapeni yang kali akhmat jo kata gedukan kadon ka signboard balatho no parking nangalami nang ta udon way police traffic namar bah ui bangayang ulawan wong te ba na lor piu breu balasta balasai pilai ini signboard ini jingtho balatho no parking Henry piang patang tu ngalas ngolek rangan itu evi ngalas ngo ko ngalas pendam ya lagi kleel ke jong ke mat syapo ngong iba wat ngo e mak bagi jingkir ki bat kata ka ajing hikaya ngalade unong elek persya ya ka ka bala hikaya di traffic police banong no parking rengelek persya kadon ka kep ka bahagi jingkir ki haka jeka bala tho no entry kham tam ngi ki bayanya no arsyaka oh ngi rung lo ko rung teng lada pilih persang orang fi, ya ki bor juga jingpenia jongga traffic, kayak baca, siap fine, hablet si police station, nang tah lada pipen yang ngejeka bom deh peniang, tu kenap bahaya wah, wrong stem siap kenap, deh, lahikai, kidon ki jingkai ke babha, ki bahak ke jing sisang ya lada ban buram nyeladai ban kongu ya kita ke jingika nyeladai ban ya trelang ya kita ke jingika ya babha Henry kadon kapor kabangi ngele persya but habangi ngele persya ya ke jingika ke bangi yo halaka singi but kade kata kabakani ke ketian jong boleh koong bangimla ban poi syaka jingtip ya ke jing shisha. They never able to acknowledge the truth. Nyimla ban poi syaka jingtip ya ka jing shisha. Kay kata ka jing shisha. Habang ikran ya ka jing shisha. Kadai kata ka ba mga ban mapiwe. Kabang ihap ban kren ya ka bang idai ban kren. Bat habang ikran ya kano kadai banlong kabahoy kadai banlong hoy kaba em kadai banlong em bala da katam nang taong ka Bible kalong ka basniyo lada ngi pentam habang ikran ya kano kabadai banlong hoy kadai banlong hoy kaba em kadai banlong em kabamut ya kano kabasniyo kabalong pesyak ya kaktin ka jongblay ka mon jongblay ngenong ka basniw bade ka bahok ka bakhoy ka baday ka bashisha ngenong ka baday ka perthay ka laban ong ya ka babha ka basniw ka perthay ka laban ong ka basniw ka de ka babha Henry kong ki khon jongblay ki bala tip ya ka jinghi kai jong ka ktin ka jongblay ngihap ban kren ya ka jingshisha Ihap ban keren ni gajing shisha. Ya ka bom day, ya ka bom shisha ihap ban ong bay ka bom day. Akan mau ki kepa jong ka balang.
ngajio jing hika ni ki kpa jong ka balang ki riu temen ki riu rang ba jong ka balang ki bau bleu lok hot no shalde ngakan mau we pastor rang ba habo wa nasionong hika ni ki kena samlah itu kopor wong hei khamna wong wat perkhat habo ong betu de tang ke betu i ka behe ong da pitu tangi pin ni beret pitu tangi pensel ulet urobar kata ka de ke jing tu mlaban ong ba ita imde ibesnio pikren ya kanu pisngau kumba kamlele ngong efi kapasnio kren ya ka jing shisha ong ya ka jing shisha bala dang yi kanu ka bom shisha lada don mano bale ladang yi kanu ka bom shisha ngidei ban not ban kren ban peni ban ong kani kedai ka babakalah kedai ka bom shisha kata ka di jing khot wat ka long ka bakham ngi kadon ka por ka ba ngi bangin penbe ye ka jing shisha ngakan mau ha ka we ka por kidon ki khna ki bayar hapat nga ki bayar ap kambat nga ki kren ni ki kentien ki ba ki bom skotenan mo ki bom ju hikai ngi kum ki bangai ban keren pada kita kepur ngala keren yo ye kini ki khna boran ngon ngai baba le ong balai pikran ni ki kentien yo balai pik pendon kam balai pikran kum ta ki ki tien ki bom ba kita ki ki tien ki bom long ki khna ki ong ngi keren ayu ngi khlam keren e ka bom dei ngi khlam keren e ka bosnio te ngas ngutu bahaki kata ka de ka bom snio kata ka di ka babahaki te hadian dah ka por chan mit nge shongkai bo we rang ba ngong te ti khna mene phi os ngo na maru don lang ta phi os ngo ki kren ngala kren ni ki ong ngi khlam kren e uni orang ba ong kitu ki ketien shnong wo ketien shnong ketien ki ba ya punon kam ki bahaki ka ngo bom lele henry habangi yo ngo ngi hapan kren ni ki ban peni ka shong haki ban sngap ni kim sngap tangba habangi sngo bakade ka bomde ngi ha ban peni ki de ke jinge mde bangin ong ban peni de ke jingdom ngi peni de ke jinge ngi ha ban not ban kren ya ka jing shisha ngano efe ngi ha ban not ban peni ya ka jing shisha bona pedeng jongi ngi salia ban kren de ke jing shisha ngi salia ban peni ya ka jing shisha namon ngi tieng yo ngi do ban keren ke jing shisha ban peni ya ka babha ban peni ka bade na ka banta ka bom de ban peni ke jing shisha na ka banta ka jing bom shisha ngong fi ka don ka por bangi ha ban siu ka dor ka barem ka don ka por baki breu kin kren benyengi ka don ka por baki breu kin ong phile hok phile ruble phi ai yanga phi kren kum ta yanga phi ha ban siu wat ki kena ki beret la da pi persang ban penbe yiki haba ki le ke ka bosniu kin ai ni ya pi don we rang ba i we kena beret haba yu kena badang re septak udi biri udi secret wong ai kena balai pidi biri pidi secret menjubet ban le wong thiet ma me yanga haban siu pi haban siu ka dor ka para kadon ka por ka bahabangi don ki school ki college habangi don ki parlok ki bale ka lenti ka bomde ki bale ka bakta ka jing teblem jongi ladangi kren ya ka bade ngi pani ka jing shisha ngi do ya ka jing long parlok ngi hapan ya kiar bat ki hapan siu ka dor ka pora para bangi be ko ki prasamla compare pila bandu iki parlok ki jong pi pila bandu iki ka ba pidei ban yo compare henry kemen ha ba pikran ki jinsha na mau tau bala thau ngi usngoba u kemen ka ban la jong hap ban siu ya ka dor ka barem hap ban siu ka dor ka barem kidon ki kemi ki kpa kadon ka por ha ki khon ki le ke ka bom de nda ki kren ki maham ki khon ban le kum ta don ki khon le ki bashim ka bo hoy ki kemi ki kpa ngani thoi fi
Kile kono anda ki kemi ki kpa ki kran ki ong ngan pet na yang ngan ja na yang ngan le kum ta don ki kemi ki kpa na mar ki tieng yo do kon yo ki mi ki ja na yang o ki pendem ton nang ta nang yo bor ki kon nang yo bor don iwe long kemi be ibaratip ya ke jingle pelen ikon jungi te kon samla ile ke bom dei bat haba ikran ya kalenti yong mel pi ikran yang aku mene yong te ikon samla yong da pikran kumne kumne ngalat thai ngalangnya yong ngan shim la ka jong ga jingem yong do kata inot fi hadu kata kene ka long kemi ka bari ublai fitep ka le akong lo kene ka khon ka rong ha ka kamrathia ka khang yu hok ka shim yu tlai ong me pikran shikran fi dom shidom ne yong ngangan sedien ngan shim kene ka kemi ka le di khayet khon le la do bleu ong fi le khon yo ka ne ka khon sino kan not fi ka perkhat ban shim kabu ya ka kemi ka bahikai ka lenti ka baba ini kemi yong da phimot da kata ka de ka bo bleu ong pi khon ban le la hikai pi sunday school ban le ha ba khado rem ka khon job ka kemi nama ka kemi ka yang ha ga jing shisha bon ha gi ni gisngi yo sngo sharom shaneng baka jing shisha kala do ha gi babon ki banta ki samla bi ki bo wat kam wat jam ki persyang de ki langat ke lenti ha ka bakado do jing kermen ka jing shisha kam don ki myai bai ni ge ro pai ba ngam te phijo ma nem ni ge ro pai ba ka don ka por teng ha bangi lei bandon kam ha ki office sarkar ngonong fi ka don ka por ka bangi shitam hab lei bon sen yi kam ibrat la penjenjar yang ni wala dangi ya de kelenti ka badai namar bangim nang ki don ki kam ki bangang lei abang e thu ki parlok ki oinga bale mem ai lebih ai keloi ka kam ngong la ka badu ya ka bangang ade ban yo ban ya ka badu ka beneng pihak ban siu ka dor ka param ngi haban ap ngim la ban le ngim don ka la da kongoi pat namar ka ikhtiar ka bor ka shong ha ki kti ki jongki henre nga ong fi wado jingkermen habang keren de kani ka jing shishabon ka lado wado jingkermen ngaju ong bahai kan dia bangangej scam ko mangangej ka ktian jong blai baka basniu lano ka nam job ka baba ka jing bom shisha lano ka nam la ban yang akhmat ka jing shisha wat ong bah habang ikren ya ka jing bom shisha habang ikren ki brio ki badon ki office sarkar ngong fi babaro ki longkum ta em ki dang don ki brio ki ba shisha ki brio ki ba shep ting blai ngan tu fi ki dang don imam beti ibarat ibat tebe akum kata ka jing shisha hakmat jong ka perthai go basnio suki kala ban pensyai ban tebe ya ka jing syai hapdeng gi bobon wado jing kerman pipi long yue ngi ke bodon naga de jing seng ngi don hai ki jong ki benta jong ki kam ki jing trei ki jongi ladeng ngi kren baga jing shisha kala du kam don shu to ngin long kom imam beti ibarat ngawe pi baro ke bodon hang ni ngin ya tebe halagi jong ki benta ngin be sha jingai ka jingdom ngin be sha jingai ka jingbom shisha ngin be sha jingai ka bosnio bat suki ngin la ban pensyai ya kan ka perthai ka badom ladala hikai ngi halaga singi ladang layo hikai halaga singi baladang yemla ban poi sha ka jing tip ya ka jing shisha step ka bible ka pensrim kumno yengi ngaso tenat ya tu gajing hikai gajung jisu habo hikai gitu ki arjat ki norem bad ukran ya kani wong haga gospel Matthew Lukas kalnong ka bandreu gid khat ka basaw khandai wong henreu ta u boyo sngo bad u bomle ulong kum u breu u bej u te ya ka yeng halor ka khndo lani halor ka syiap klem nong rem habang layo sngo ye ki jing hikai ki babha ladang ngimon ban le ye ki jing hikai ladang ngim tre ban pediang ye ka jing shisha ngilong ki breu ki babe ong ka bible
Kibatay ka nong rim jo gajing ay Kristan jingi. Halor siap halor ka kando. Pat habawan ki eryo. Habawan ki omsaw. Habawan ki jingat pelong ngim lapan yang. Hai ngi pensyong nong rim ya gajing ay gajongi. Lemda ngi le ya ka ay ka bangi ngi osngau. Kabasyepti yang kalong baka nong rim jo gajing ay Kristan jingi. Ni syarong no haki ay ki bom shisha. Nangta ngin supay tang ya katu kadkhot ka bamarbot ya katu. Habau pol utho ya kani ka shiti. Shapang bantip ya ka jing shisha wong ya kani kentien hak tu kadkhot ka baprawong. Bat kumbau Janus baru Jambres. Kilayang yale persyak yo Moses. Kumta kinero kiyeng yale persyak ya ka jing shisha. Ngong ifiam de tang bakim tre ban ngap ya ka jing hikai ka jing shisha. Kiyang yale persyak ya ka jing shisha. Kini kekerteng gu Janus baru Jambres. Ladangi persyang ban pe na ka testament ka baremro nginom lap nginom syam gini ki kerteng. Ha ka Old Testament. Tahnrei kabas ngotenat kalong walada syam lalap ikini ki kerteng. Ha ki benta jong ka testament ka barem. Kinong wat beniak ya ka ketien ka jong blai kiong. Bakini ki kerteng u Janus baru Jambres kilong na pedeng kito kinong le bertong. Kabalajia hagapor kajong usiem paro. Hagapor kajong Moses baru Aaron. Dapi pulih ke kitab Exodus kalanong gabahnyau kadkhot kabakhatwe ter. Hak tigit khot pinsyam. Bakadon kapor kabau bleu krenyo Moses baru Aaron. Wong lek hakmat jong paro. Baru ong yu Aaron ra yu dingdo shim yu dingdo. Baru tu dingdo jume bread hakmat jong paro. Baru tu dingdo un sekelap sen. Pat haba u Aaron ule kumta. Loong bau paro la khot ikini ki reustat ikini kinong le bertong, kinong le mentor, kinong le jadu. Kita ki magician, kinong Egypt. Banong iki shim iki dingdo jong pi bread. Kini kidon shibon mde tang wei Aaron don tang wei dingdo. Kini kinong le mentor, kinong le jadu kidon bon. Pat haba ki bread. Kita ki dingdo jong kiru ki kelap sen. Handai ka bapla hang ni kalong. Dingdo u bashisha jong u paro. Uni u psen u bala kelap sen u dingdo u bashisha jong Aaron ka bodong. Ulangut yakini ki psen yakini ki dingdo jong kini kinong le bertong. Ke ka bom shisha kamla ban yang hakamat ka jing shisha. Ka Bible ko ong ba. Ke ki bangi ngile ken sapau hakamat ki ba. Ke ka bangi ngile ka bom shisha kan sapau hakamat ki brio. Lada ngi yele persya ya kaba ka ktien ka jong blai ka baki breu jong blai ka bangi yo ka jing kai ka babha halaka sngi bat ngim le ya ka jing shisha jong ka jing kai juga ktien ka jong blai haswa bagin yo ban poi ka bekut jong ka diga jing slok ngakwa ban pen kan mau ngi bakadon ka jing maham ne ka ktien ka jong blai yanga bade phi ladangi le persya ya ka jing kai ki babha na ka ktien ka jong Kadon kajing bishar kabas ngau syirkhe ngala banong ifi kumbajia ya kitu genong yele persya haka testament kabarem haka testament gabathmai kadon kajing bishar tungine pule khndiat ya katu kasithi shiki Hebrew kalanong gabasan akalong gabashipo Kalanong ka bashipo, ngine pule kenong yele persya, ya ka jing hikai, ya ka jing shisha. Kalanong ka bashipo ka dkhot ka ba arpun reo. Arpun yo nang ta pat ka dkhot ka balai phuai ka ong kumne. Namar ladang ile pop dala ka monhi sngaba. Namar ladang ile pop dala ka monhi ondang ela yo ptiang ya ka jing tep ya ka jing shisha. Habang ela tip ya ka jing shisha ngela yo snow ngela yo putiang ya ka jing shisha Henry ngela le pop dala ka monhi ka ego bachia
Kata kam saksyuk ke jingkenya namar kipop. Kata kam saksyuk ke jingkenya namar kipop ki bangi ngelalek kenang ong ke Bible. Ngelalek de kamon la jong. Kad khot ka bar punyo kong Henry ka jing khmi lenti ba itieng ya ka jing bishar bat ka jing klang ka ding ka ban sabam do ya kita kinong ya le persya. Kata ka de ka jing maham ju ka ktien ka jong blai ladang ele persya ladang em ngap ya ki jing hikai ya ki bala hikai yang ngem shem la boy she ka jing shisha jong ki jing hikai ki babha ong ka Bible ka ktien jong blai ba kita kinong ele persya kin hap ha ka jing klang ka ding ha ka jing bishar ka ban sabam do ya ki kata ka de ka jing maham ju ka ktien jong blai sngo shirkai Ong ipi ko ki kimi ki kpa. Pila pendep elaga jong ka benta ban hikai ki khon. Kasak se ka benta ka jong belai. Pi ki khon ki bala yo jing hikai ne ki kimi ki kpa. Ngi ki bangai ki bala yo jing hikai ne ka ktien jong belai ne ki breu jong belai. Lam da ngi le ye ki ngong fi. Ka ba shirke ka long ngi hap ha ka jing bishar ka jong belai. Ka ding ka ba klang kan bam do engi bat kata ke jing bishar ka ba iting ka ba ishir kai hakama jong belai nang ta ka balai phue ko ong ka long ka ba iting ban hap hakik tiu belai wem habangim sngap habangile persya ye ki bor jong ka an ye ki nong hikai jongi ka bangi sya ka long ke ki ba ki penshitom engi ki sempat engi ngihap ban siu yang tak kekuna. Henry ladang ngihap haga jing bishar ga jong bele ongga Bible. Kalong ga be itrem ga be ishrei ban hap hagi ketiga be em ga jong bele. Ai baga de jing pen kan mau haga ne ga step. Baka jing hikai ka bangela yo halaga sngi. Ngenom long ka molong kini ki breu ki be le persya ya ka ktien ga jong bele. Tungin persyang ban ya haga jing shisha. Ngasngu e ba ye kitu ki kentien ki bau yones habau tho ye kitu ki shti ka balai habau tho ye Gaius wong ka bapen kemen ye ka men siem jonga ong yones ye Gaius mdon kanu ka wei pat ka banga kemen e de ha banga tep ba me yai pat me em ma ka jing shisha lada don kanu ka bau bleu kemen ye ka jing em ka jonga ba jong pi lada don kanu ka bau bleu sngo bha e lese Hakata kasngi kabau bleun bishar yang apa depi wonong ko ki khon ko kabalang hanong thmai ko ki samla ko ki riungech ki badon ha ka to ko jingseng ye kabala pen kan mau ye ka jing shisha ngakamen nong trai bleu ong ngakamen namar habangayu i pi bapia ha ka jing shisha ai ka perthei kan yat kan riang ai ka perthei kan yat la ka jong galenti kum ki khon jong blengen ko chimbo daga ni ka steban ong ba ai bore ngatrai bangala ban yang ha ka jing shisha jong ka ktien jong me kalong ka be ko ki prau ngai la da don ka por ka bangi ngis ko kum bangela bakala no nang ni ngelayah la ngim shemnot ban kran ni ka jing shisha ngelaya compromise bat ki parlo ngela compromise bat ka perthei ngela kum ong ho ye ka bangim de ban ong ho wat ka bakta e ka jing tip lem jing ngong fi ka ba shep tiang ka long yo ngela persyayo ble ngi ha ba ki kti ki jong ble be mono ngela persyayo pan pen kut ye ka ni ka puan ngai ka lat na ka ban ta jing mi mono ki ni ka puan ki bangi ngela sung thu ngela yai lat na ka ni ka jing shisha ju ka jing kai ki ba pha ju ka ktien jong ble nun haga diga por ngai ni kan diga por bangin yo ban yang ka khma chong ble ban pan ka po ladang ni lakum le eke ka bo ble sko ba ka chingem ji tu ngin yang haga diga por ngin yang ka khma chong ble ngin ong try ra bangi phiki khon ki ba barosh kata phim sham snga phin phim sha skor ki ya ka jing hikai jong ki kembe ki pa pm la ka jong ka mon phia la ka jong ka mon pan bo no ble haga diga step yang mano baki kwa haga diga pon nge dua lang bo bleu ni rap nge bangi la ban ya haga jing shisha dan mano haga diga pon nge dua lang bleu ni rap nge bangi la ban ya haga jing shisha juga ktien nge jong blai hoi bleu ker ko si ke wei pat hoi bleu ker ko
Inong pe ino la dadon na pedeng jungi ke bala persyang ban sento ino na ke dike jing hikai ka bokodor juga ketian jomble. Inong try rap dang don sike wei pat ke ni ka por shwa ngi doai la. Hoi blung ker khoi pi sike wei pat. Hoi blung ker khoi pi kon sama hoi. Hoi shibun ki kon samla hoi blung ker khoi pi. Hoi ngi yi pi ro hoi pi shadian ngi yi pi blung ker khoi pi. Hoi blung ker khoi pi. Ngi yi pi shajrong ki don shibun hoi tran ker khoi pi. Terang kerkhoi pi tu ngi dua lang ha ke por pi ha bo pi yang ha ke tu ke jaka pan bo no ble la da don ke do por ka pi so tu wa pi pen so si ki me ki pa pi pen so si ki brio jong ble pi pen so si kam tam yo ble pan ka bo ngi ka por ong tra ya rab nga mangala ban yang ha ke jing shisha ti dua lang ha ke ni ka por ble jingi ko pa jing yo ba baneng da shisha na do bengi dang red ko try ngela yo ke jing hikai ni ki me ki kpa ki be ki chung ko try ban tep e ka jing shisha ban ya ke jing shisha ban jet e ka ba bha ban kan tai ka ba sniu ko try re ka don ko por ko try kha ke jing long khna samla ha ke jing long samla jungi ngi la santo ngela hap ngela or ngela kolon ko try kadon kapur ko try kom gi khon ngela penjau man iki ki kpa de ki kambat ki chingle chongi ko try ngimon ban ngap iki jing sneng gi chingi kai gi chongi lada don na ni kapur ko try ki khon ke be ke bakom ki tha kum bagele yang khamat chong me bagani ka long ga ching khot chimot ka bathma ju ke chingem ga chongi ko try bakin la ban ngap ban ai ki jing hikai ke babha bakin rong haki skor haki jing bot jing perkhat kham tamaga dono jengki kotra bakin nang ban che de ka babha ga jing em ga jengki kotra kin kran ga jing shisha kin em ha ga jing shisha kin ya ha ga jing shisha kotra kum bak kten jo me kala hikai nge kotra chi subakora oh ya rabing happening ga jing thlot ke bobon kotra ai bor nya tra bangila ban poi shi ga jing shisha ban tep e gajing shisha juga keten jong me atra shim gini ge men sim ge bakoro tra shim ge to baro ke balaban yo sngo ngi ge ni pol ngi tep ha gi du gi chaka ka biki ki don ro tra krani ki ko tra don ga no ka bami ma kwa ban pen be ge ching ge ju ki atra yes lok bat ki krani ke lombo men sim ba kho chom me able and it ko tra ngi lang baro ha ge ni ge pol ha ki ti ke pm ge chom me ha ke krteng ge chim uchi sungi dwai amen to blung ker khoi pi unia rawe pi belum kerkulangi baro nakam tak buram jungu amen habau Jesu don kicing sisya kinom kenria na kicing im jungi simet na kiying kicungi tungin kut jingmut ngin mi na kini kicing yeseng rengkat begini ki kubor ki bekordor bagin pan ni kicing sisya Utimati usamla ubelah tho ye ke kerteng chung kitab chung kecing im dap tang de kecing sisya kecing im tungin mi na gini kecing seng gini ke step rengkat begini ki kubor ki begini sneu gini ke step habau Jesu udon haki yeng kecengi ke don kecing sisya tungin pan ke bor banong kumong nong ruai semen sem ngane den hu Jesu kecing ruai ke basan spa san pupra ke dekot ke balai angkor ke mensim conga hu Jesu kene na kecing mahi udas ngausi kuslai ube da cingat ngapet setei sekeri ke beim ngai pan sngiat pernai lakre yanga ngade den hu Jesu eryong cing im ngamting ngane den hu Jesu ayu pat ngan septing ngane den nu Jesu udon bor ban penem ngane den humau siang men hendai tungin yang lang baro ruai gini kecing ruai kebasan spa san popra baradin belakut gini kecing ruai ngan sehawa ban khot we ni girang ba agabalang iba idirni in sehawa ban wan sini sekmat ban bu kecing duai bat ban kerku penwai ya kini kecing eseng kecing ruai ke basan spa san popra kijingat belum kisrei hadu dau ba jingin asyuyai pet hu Jesu u angkor kamen sim lajur tan ki
chính ya lệ yong sao đông kỳ sho đằng ha u hi ngan sha nia kat ba ka ja ngan ne den hu jisu yong jing im ngam ting ngan ne den hu jisu ayu pan ngan chep ting ngan ne den hu jisu udon korban penim ngan ne den hu mau siang men hendai nakabas liu hi uda tak jing suk ha men sim ki ba ba ki pa lo jem jai tang shi ken ti unong ya lam basta tam ya bunga shubret lu ya uha banga don kam udon banga ngan ne den hu jisu yong jing im ngam ti ngan ne den hu jisu ayu pan ngan chep ti ngan ne den hu jisu udon borban penim ngan ne den hu mau sia men hendai angkor ka men sim jong na u jisu kane na ki jing ma hi uda so si kus lai ube da jing get ngan pe sha te sha kari ki ba im na i pan snyat ba per na kre ya nga ne den nu jisu yong jing im ngam ti nga ne den hu jisu ayu pan ngan chep ti nga ne den hu jisu udon borban penim nga ne den hu mau sia men hendai tung ini pendam ke jing tuai ngi ai ke burom ngi ai ke jingu ngi ai ke jing ro yeme ablay namar ke jing long rengkat jome lembat ngi habang yo ban syakri ye ke kerteng ke badon bor ke jome ngi ai ngu kham tam ye ke tin ke jome ko trai ke behikai ye ngi bangi yo ban ya ya ke jing sisa ke bangi yo ye ke jing hikai dala de ngimla ko trai ngi duai ye ke jing rap ke jing kersian bor ke jong men sim bo ko jome ba men rap ye ngi bangi la ban poi ha ke jing tip ye ke jing sisa nyai ngure me ko trai ba mel ker khu ke jing im jongi ke balek no baro ko trai ba ne ke jing ker khu ke jo me ke jing im ke jongi ha bangi wan se ke yeng ke jo bangi yo ban no se ke kam ke jo me to de ker khu ke ni jing ai bangi la ai se ke kam ke jo me ke trai lagi penon kam ha kono kono ke benta jo ka balang men de ker khu ko trai nang ker khu ki kam ki jing tre jing ta ke jongi ko trai la kono kono ke bangi trai men de ker khu ke trai bangi la ban trei hok ika jing sisa ko trai om de bangi trei de bangi ban kner ye ke jong ti ye ke bam mem sngo pha ko trai nrengin kamai ye ke jing sisa ngin trei de ke jing sisa bangin ai se ka kam jo me ye ka ta ka bangi ngi kamai de ke jing sisa ko trai be e ya jonga bada bangin mi no ana ke yeseng ngi duai ba ke jing ai e pada biang ke jong Yesus Kristus trai ke jing e ke jong blai pa lem bagi selok batiang berpentingan pensat bor ke jong mensim bokoj kini kilai hawe ke lorang kat lem bat ni long rangkat rom tak ji seng ke bangin sayo akan ke nok pais ni long rangkat rom tak riu khoj ke rongej ki ba syakri ke penon boram ke kerteng ke jome ke badan ke leng saudang setelah ke pertai mentas ki pom jukut ro amen.